Ha kebas dang jong kajing tu khana. Ngiyo iyo wi samlau badang khat khandai snem karta. Uba kerteng u Alex. Lara ayu usya patok. Ha kali pulit. Namar kajing tu. U Alex ula carai set patok Henry benai. Henry ban pelut Henry benai ka patok balara ya u Alex. Kalong kajing ke bakrau. Namar bakalong ke bama hadu kata-kata. Bat halor kata. Kaladap dakum kini kikoi di. Ki bomdon jing siaw senei. Ki baju pencitom ya kikoi di ki bakam telot. Bat ki batan mai. Onda lapoi hapatok. Ki lapej bini ya u Alex. Bat nang ta ki naap pahara ki layalam ya u. Sya ke kamera jong u. Uwi pa uwi koi di. Upej bini ya u da ki kmat ki bahe. Habau Alex yo iya kene. Usiaw ting sibun. Nang ta ki naap pahara ki banra ya u Alex. Sya ka sel jong u. Kaladon lupa sa uwi pat ukoi di. Ubaha ke arta jong u Alex. Uba lating sibun. U Alex upersang banyak keren bat u. Henry uniu samla. Uba pej sya ka jingkang. U kentaj ban jubab ya u Alex. Habau Alex yo iya kene. U Alex siang tu ke balaji ya uniu samla. Bat balai bau ting hadu katne. Menta kumnor kumno u Alex pelut ya kamit ka banangkong jong u hapatok. Bat hakasni ka babut hi. U Alex ulap. Balai bau niu beri usiaw si hadu kata-kata. U Alex yo ya laingut ki kodi ki basniu. Ki bayalam yau tau samla rengkat bat ki. Bat ki penbor ya uban le ya ki basniu man la kasni. Dei na kata kadau. Bau niu samlau juting. U Alex usiaw ting. Namar bau ya rengkat arta bat tau samla. Bat usiang hakaju kasel bat u. Kum tau Alex mentaru ulating. Bakila ban le ke babakla ya uru. Henry kat baki laingut ki kodi ki dangra yau tau samla sya jerong. U Alex yo iya we pat ukoi di uba jerong bha. Ubayai lang ba jong ki. Haba ki yo iya kane. Ki laingut ki kodi ki lating. Bat ki lailat kloy yau tau ukoi di uba jerong. Bat utau ukoi di uba jerong. Ulit syong hajan we pat ukoi di uba kerteng u Brandon. Haba u Alex yo iya kane. Usnya thu. Bau Brandon ude utau ukoi di. Uba baru ki ting ha kane ka patok. U Alex usnya thu. Bala dau kwa ban im ha kane ka patok. Ude ban yasok bat u Brandon. U Brandon udang yelek kai sekhmat. Bat ki perlok jong u ha kata kapor. Nang tau Alex ulit sya u Brandon. Bat u ong ya u. Bau un sarem. Namar bau yelek kai klemakor. Habau Brandon layok syaw ya kene. Ula bitar. Bat ula ong ya u. Bau un wan persyang ban penrem ya u. Nang tau Alex u wan sejan jong u. Bat u job ya u Brandon ha kawe kajing le. U Brandon usyaw lengok. Bat syang ternat ya kajing start jong u Alex. Hadin ketau Alex ulit sela ke kamera. Nang tau yo i yau tau samla. Ubadon hajan jong u. Bau dang pencait ya kawat. Habau Alex yo i ya kene. Ukeli yau tau samla. Balai ulit kumne. U samlau ya thu. Ngalas nyau si ya kajing lek beman jong kini ki beruman kasni. Kum ta ha kasin ke babut. Ba kita ki laingut ki kodi ki wan ban persyang ban pensau ya nga. Ngan penyap ya ki. Habau yo iya kene. U Alex usnya sen yau tau samla. Bat hakasni ke babut. Onda ki lan biang ban yalam yu. Nang tau Alex ulet smart. Bat usdang ban yelek bat utau samla. U Alex ulet ya kene. Kenang baki nang apa harakin wan. Bat uneu samla unla ban petkrat na ki koi di. Bat katahi kalong ke bajia. Haba yo iya kene. Ki arngut ki bayale. Ki nang apa hara ki lek sajan jong ki. Bat ki kem ya ki baro arngut. Bat ki khang ya ki ha kewe pat kasel. Kabuj start jong Alex. Kapen im yau samla. Bat ki laingut ki koi di ki mit telim menta kesni. U Brandon usaki ya kene. Bat usyaw tenat ya kajing start jong Alex. Hadin kato kat nesni. Lapelaj no yau Alex na kasel jong u. Nang tau Brandon uwan sajan jong u. Bat u ya thu yau Alex. Ba ki don sibun ki briu ki basir khe ha kene ka patok. Kum ta ngi hab ban sumar suaya lade. Hadin kata pi perkhat ya ki wei. Bat wat ya lek bat no ya no hang ne ha patok klem dau. Lem kum ta pin sa penyap. Hadin kendet por. U Alex yo iya ki laingut ki koi di. Ba ki pensitam biang ya samla. Bat ki alam no yu. Bat ki le ya u. Menta. Namar baula syang si na kajing chak le ben jong ki man kasni. U samla u ot ya lau rendang ha kasel jong u. Habau yo iya kane. U Alex superta ya kinong ab. Henry namar kajing misnam palat. U samla u layap no. Shua ba kinong ab kin poi.
bat kinong ap kira no ya kamet jong u. Kane ka penting ya Alex, bat ha kasni ke babut, ki koi di kebut din ya u. Henry Alex ulak ban petkrat, bat ulek pai biang sela kasel. Utang surung ha kasel, u pensat ya lau bras, kenang bon lak ban tombor ya ki koi di, haba kiwan ban kem ya u. Hadin kato kat nepor, haba u Alex ulek sya bathroom, kilai ngut ki koi di kilap yu Alex marway, bat ki budin ya u. Tang syudep ban kem ya u Alex, u Brandon ulapoi, bat ulapalai im ya u naki, da kebayalam ya u sya kamera jong u. Haba ki yo i ya u Brandon, kilai ngut ki koi di ki minok klem dakwa. U Brandon ya thu ya u Alex, pimlak ban laj na kita ki beriu, ne penyap ya ki da kajing pengkui kiti. Henry ngalak ban penim ya phi, kat ba phi dang don hang ne, om don mano balak ban ketak ya phi. Henry ha kajing siu keliang, pihak ban lek kawe ke kamna ke benta jonga. U Brandon uong, ngan lek ban petkrat, bat pilak ban nyarap yang ban petkrat. U ya thu ha Alex, ba ondau lami na patok hadin Henry benai, unhap ban pendep ya kakam ke ba 4 dep. Nang tau Brandon ya thu ya kajing tunggu jong u barok kawe, ban petkrat na patok sya Alex. Kaplan ke ba Brandon la ya thu ha Alex, kalong ke ba ma hadu kata-kata. Kum tau Alex ula perkat, laun menjur na em ya kajing terwa jong Brandon. Nang tau Brandon la ong ya u, ngalapan im ya pimenta kesni. Henry ngamlak ban yarap ya piman kesni. Bat lada pisngap ya ngapen tikna ba amdon mano ru ha kene kapatok, kiban lak ban yajan bat pi. Haba usngap ya kene, u Alex menjur ya u Brandon. Ha kesni ke babut, ki koi di kisdang ban budin ya u Alex. Bat kilajan kem ya u Alex ha ka bathroom. Bat lek ya ke ka babakla ya u. Haba Brandon uwan hang tarengkat bat ki perlok jong u. Bat kila kem ya kita kilai ngut ki koi di. Bat kisdang ban syok ya ki. Nang tau Brandon uong ya unong ilam jong kilai ngut ki koi di. Lada pi ik ya kajing im jong pi. To jengai no na u Alex naduk menta. Henry menta kesni. Kilai ngut ki koi di kisdang ban berngem ya u Brandon ruk kumju. Kanai ka penbitar ya u Brandon. Bat uong ya ki perlok jong u. Ban penyap yu. Nang ta ki perlok jong Brandon, ki kem ya u koi di, bat ki penhap yu na jerong. U koi di u hap hadu bandayap, ha kata kejaka, barok ki koi di kiting ya kane, bat omdon mano menurut bawan sajan u Alex, hadin kane. Kisni ki yait kumne, hadu bak hadu kasni kapoi, bau Alex ulalait na patok, Maria mit na patok, u Alex kat kum gajing temu jong Brandon, u leit syawei nong lek kamsni u bakar teng umak. Baut uai ya ka cithi bala thok da u Brandon. Hadin baula pule ya ka cithi. Umak uai ya u Alex ya ka suit kasor. Bat ya u syabiying. Umak upha aru ya u perlok u bakar teng u Jos. Rengkat bat u Alex. U Jos umsiaw tenat setia ya u Alex. Nang tau Alex upoi ha kaying ka badai kaying ka ba iternat bha. Ka badon harut duriu. Nang tau pli ya ka suit kasor ka ba umak ula ai ha u. Hadin baula pli ya ka suit kasor. U Alex ulap ya kawe ka cellphone. Bat kato kat ne ki pasport jong Brandon. Bat ka suloi hapok ka suit ka shore. U Alex upet ya kine baro. Nang taladon ka jingki ya ka jingkang nadin. Ka bau Alex upli ya ka jingkang. Kadon kawe ka kentai ka bakar teng ka Natasha. Bat ka wan rung bat ka ipisa ya u Alex. Bat ya ka phone. U Alex ukeli. Ngadon kam ya kene na ka benta ayu. Nang ta ka kentai ka ong ya u Alex. Pide ban le ayu hadin. Kane ka phone kan saya thu ya phi. Hadin balong ya kane, ka kentai ka lej no. Ha kasni ka babut. U Alex u lej ban ya kendu ya we bru, kumbau la thungu. Une u bru pen i ya u Alex, kato kat ne kitira lek ke basar khei. U Alex u singalongo sibun ban yo i ya kane. Nang ta, u tau bru ya lam ya u Alex, sya ka we ka jaka ka bathli. U aya u ya ka siloi, bat u hikai u, kumno ban pendan kam ya ka. Hadin bau lanang ban pendan kam ya katier. U Alex ulej sya ka we ka company jengok kai ling sun cement. Kat kum ka jing tumu jong Brandon. Bat hang tau Alex subuk ya ka ling sun. Ban her halor kanong ba. U Alex subuk ya ka pla jong u ha ka ling sun. Unong ya ling sun yu perkat. Ba ka pla ka lak bandon kitier jong Alex. Kum tau pilot ula kiu klem da cek ya ka pla. Kat ba ka ling sun kadang poi ha ka jing jerong. U Alex usai ya katier na ka pla jong u. Bat ukedew ya ka sya onong ya ling sun. Da ka baong yu uban lej.
Sia ke bau ong ye uban lej. Ha ke jing si sia. Ukwa ban yelam yau pilot. Sia patok balaset yau Brandon. Kat bau Brandon ula yuk kubor. Bau Alex unwan ban chim ya u. Lengba kaling sun. Kum tau pengkrek hang ne. Kum bau latmu. U Brandon usdang ban ilek persyak. Ya uwe na ki perlok jong u. Habau yu iya kene. Uwe nong ap uwan sajan ban pelai im yaki. Henry nang tau Brandon ubu ya kawat ha u rendang jong unong ap. Upen bor ya u sya ka jingkang. Bat u kerpat ya uwe pat unong ap. Ban peli ya ka. U Brandon u ong ya unong ap. Lada pimpli ya ka jingkang. Ngan penyap ya pi. Unong ap u peli ya ka jingkang. Ban pen im ya lau pralok. Kam hadin bau lami na patok. Welek sulapoi da kaling sun. Bat ulas dang ban set ya kinong ap patok. Da ka bacim kabu. U Brandon u kiu ha kaling sun. Rengkat bat ki perlok jong u. Bat usdang ban set ya kinong ap. Ki pet nok kloy na kita ka jaka. Hadin baki layat kat to kat nejngai. Ki mi na kaling sun. Ki kelajany. Ki kiu ha ka kali bat ki lej nok. Nang ta ki lej beit sya umak. Umak usnya komen hadu kata-kata. Ban yo i yau Brandon bau lej luj. Bat uya thu ya u. Sepang ka jing tmu tu ka bahe. Ka ba kentup ya kini ki bru ki batu ya ka ksier. Na ka par ksier. Umak uong. Lada ngila bantu ya kita ka ksier. Ngin om don kam bantu syu. Nang ta baruk ki sedang bantmu ya ka jing lute. Uelek suyo iya ka Natasha syabar harut ka pung jingi. Uelek sulej beit sya ka Natasha. Bat usdang ban yekren bat ka. Henry ujos. Ubalasyun lupa ya Alex. Bat usyang tenat ya ka Natasha. Kumta. Umsyang tenat ya Alex. Ban yajan bat ka Natasha. Open hub ya Alex syapok kapung. Alex umnang ban jingi. Kumta usdang ban ngam jelop. Nang ta ka Natasha kayo i ya Alex bau ngam jelop. Ha Bat marmar kala ngam syapo Ban pen im ya Alex. Baru hang ta kirkiben ya Alex. Namar ba umla ban jingi. Wat la uhe bha. Alex usyang si cibun bat ulej nok. Alex udang yai hasurok. Ka Natasha katan syadin jong u. Ha ka kali ka baremdor. Ka senge. Bat ka yalam ya Alex ya kawe ka jakabam. Ka Natasha ka odar ya kijing bam. Bat ki arngut ki sedang ban yakren. Alex ui kumba usyang tenat ya ka Natasha. Ka Natasha ka kali ya Alex. Lada pilong ubasnya bhakumne. Kumno pilaya kenduk bat kita ki briu. Alex ujubab. Ngasupej bangalong balului. Henry wat lek bakla ban perkat. Bangalong ubaluli satia. Nang tau Alex uongnya ka Natasha. To pelaj no yanga. Ya thuk yanga. Kumno pilaya kenduk bat kini ki briu. Ka Natasha ka ong. Ngadai ka nongwan buhai chnong. Ngadon kampisa. Bat hadin kane ka jinglute ka bakat du. Ngan sami no na kane kari. Ondau Alex ulan pai salaying ha kata kamit. U Brandon ula bitar lep yu. Bat uong ya u. Ha kasin ka babut. Wat lek syano. Klem daya thuk yanga. Bat uong ya u. Baun jengai na ka Natasha. Namar ba ka Natasha ka pentut. Ya ka jing perkat jong u. Nang tau Brandon u yalam ya Alex. Sya ka we ka par ksier. Ha ka baki de bantu ya ka ksier. Onda lapoi. U Brandon u ong ya Alex. Kane ka de ka jaka bangin lik tu. U Brandon u kedeu sya ka we ka ying. Bat u ong ya u. Pihak ban lek syapok kata ka ying. Bat sumar ya ka jing penbena kerki. Kenang ba omdon mano balak ban nyon ya ka. Nang tau Brandon u pai sya we perlok barim. U balalong nong marek kali. U Brandon u penrung ya u. Ban yasok bat ka kenhun jong u. Kenang bakin lak ban penok kloy. Hadin ka jing cak lute. Menta ka kenhun jong ki barok ka we. Kala pengkrek bantu ya ka ksier. Bat u Brandon ya thuk ya ka jing tumunda ka ba pendon kam ya ka mef. Ujos u bala penhap ya Alex capok kapung. Usdang ban penjak burombiang ya Alex. Ha kene ka kenti. Alex ulanang kambitar. Bat kalami ka jingale. U Brandon urung bat penyeklat eki. Bat u Brandon u ong ya Alex. Ban lek sim ya kaler ka bakuit sabar. Alex umino. Bat u lek sya ka we kabar. Ha ka ba ka Natasha ru ka donlang. Alex u yo i. Ya ki kat to kat ne ki senrang. Ki beyek seprang. Sya ka Natasha. Kane ka penbitar ya Alex. Ubanang tau lek syata. Usai ya ka suloi jong u. Bat ube no yaki. Ka Natasha ka belas yang tenat ya kane. Kalawan ra u syarut duriu. Nang ta ka Natasha ka weng no yaki jan. Bat ka lek syaduriu ban lek jingi. Bat ka khot ya Alex ban ya don bentalang. Henry Alex ong. Ngam nang ban jingi.
bat ngating ya ka nang ta kanata sa ka pensluri bat ka ong lada piik sisya yanga dewan senga welek sulum ya ka jingslur ban leit sa kanata sa ha ka baki yazan bha bat kia kendu iwe ya iwe pat hadin bakal lalit no kanata sa ka ayu ya ka keping jongka bat ka ong kan long ka jingker khu ka babha ya phi ka ong ru yu ngam ko bandu no ya phi ha ka ne commission ha ka ba Alex uong omdon ai ka ba jia yanga bat sisin bangila dep ya ka jing lute ngin salit no baro arngut nang ta ka sni kalapoi na ka benta ka jing lute hangne baro kisdang pan mengkre na ka benta ka jing tu bat baro ki phong na ki jen jong kinong apahara knang bau nong apahara ha ka jaka bakin le ya ka jing tu un perkhat baki de kinong tre bat kata hi kalong ka bajia onda kilapoi ki pin i yaw nong apahara ya ki ID thok bat ki rung sapo cisin bau larung hapo uberendon nuong yaw Alex ban leit sia ka kamera penyaj bat penjot ya baro ki CCTV hangta bat nang ta pli ya baro ki jingkhang Alex sukongu yaw Brandon bat uyai lengbah ka jing penher mesin bat open snu ya ki kamera baro nang ta Alex surung sapo ka kamera penyaj da ka baphong ya ka Max ukdeu sulai sa uwe nong tre bat uong yu ban pli ya ka jingkhang kat ba ka jingkhang kadang pli Brandon bat ki wepat ki perlok jung kirung na sabar tang surung kilum ya kinong up bat kinong tre baro bat ki pelong ya ki bansong ha ka we ka kendong Brandon uong iki ngin ompen mensaw ya phi ngikwa tang ya kaksier ngin salit no cisin bangila yo ya kaksier hangne Brandon uong ya Jos bangan sapen me ya kaksier pipip ni ya kini kinong up bat kinong tre hangne Jos sobom de ubru jong Brandon Henry ujong mag ubitar habau Brandon wai hukum ha ka jing bitar ka bajur uset yaw nong tre ha ka kzat habau Brandon uklia ubalei Jos uong ngasuset na ka benta ka jing siaw bha habau Brandon layok siaw ya kane ula bitar sibun bat usok jur yaw Jos ha ka khmat da ka terpeng jong ka suloi kabala pelong yaw Jos ban hap sadin ula mensaw jur nang tau Brandon ubu yaw nong tre ban pengklik ya kaksier hadin kato kat nepor unong tre pen milai tili kiksier ki bahe ki pengkriat yaki bat nang ta ki bu yaki haki pla tang sudep ban leit no ki siang thu baki pulit kila kersau dong yaki na keleng kiliang baru kilating ki perkhat bakin sasak kementa kesni Henry Brandon ubalik smart sia cisin hukum yaki perlok jong ban phong yaki jain nong tre menta ki chim kato kat ne kinong tre bat ki mi rengkat bat ki habayo iya kane ki pulit kimla ban siang thu mano badeu nong tre bat mano badeu nong tu bat nang tau Brandon bat ki perlok jong ki sedang ban siat ya ki pulit hadin kendet por perlok jong Brandon bailek kai kali utan seneng da kajing stet ka bapura bat barok ki rung uwe hadin uwe bat ki sedang ban mi nang ta Henry ki pulit kim samla senge ban be yaki da ka basuk kumta ki pulit ki lasiat uwe na ki kuli ula pthei hau perlok jong Brandon uyap bat ki pulit ki dang but yaki nang tau perlok jong Brandon upen iya ka jing tibit jong banyak kali bat upen her ya ka kali pulit na kalenti menta kine ki bru ki lek sajngai na kata ka jaka hak ba kine ki bru ki buri ya ka kali jongki ha ka terok bat kira ya kata ka terok sia ka jaka ka basngan hang tau mak ulap lupa yaki hang no Brandon waiti ya ka ksier baro sia umak namar ka de ka kam jong mak bandi ya ka ksier umak ulalit ban sam ya ka pisa mar kat ju hapdeng jongki Henry hadin ba ulayo ya ka ksier umak usdang ban lek pelasibun ubitar ya Brandon bat ukli ya balai pi penyap ya Jos nang tau Brandon uong yu ngilade ban lek yaki eki baro da ka bas ngapjar Henry Jos ulasiat kabala pentip saki pulit umak umong bat lalit not ngapjar rengkat bat kaksier kat ba kanata sapat kadang ap yaw Alex kadang pengkrek yaki tir jongka bat kadang pengkrek ban perkrat nasor
Nang ta ladon ka jing khi ha ka jing khang. Bat uwe na kibru jong mak. Uwan rung haying jong ka. Uong ya kanatasa. Ngatip. Bapi persyang ban pitkrat. Bat umak utip ru ya kata. Bat umak ulap hak ya nga. Ban penyap ya pi. Da ka baong ya kane. Une ubru thombor ya kanatasa. Ha ka balajan penyap ya ka. Henry kanatasa kelak ban pelai im ya lede. Na ka jing chak thombor. Bat kala pitkrat. Kalafon mardor ya u Alex. Bat kai tu ya u. Ba umak uladino ingi. Baro. Ukwa ban bat ya kekser baro. Bat ban penyap ingi baro. Bat ka maham ya u Alex. Baki pelit kin sawan kloy bahasa ying jong pi. Ban kem ya pi. Kumta. Wat lik pai salaying. Ha kano kador. U Alex u ya tu mardor ya kane. Hau Brandon. Nang tau Brandon upan sangye ya kekali jong u. Kato kat ne jengai na ying jong u. Kat bang yo i baki pelit. Ki poi sabar ying jong Brandon. Bat ki pelit. Ki ker saudong ya kaying. Da ka jing pentip jong kanatasa. Ki senrang ki sangye chua. Ban poi haying. Bat ki kier na ka jing chak kem. Nang tau Brandon ufon ya umak. Bat ukuli ya u. Bale ule ya kine baro. Henry umak ukentaj. Wat ban ya tu ya Brandon. Uong. Bangadon ya keksier baro. Menta pimla ban le ya nga. Habau yok sengaw ya kene. U Brandon ubitar sibun. Bat kini kibru kilek siya kanatasa. Hang tak ya kren. Kumno ban yok biang ya kabahak jongki. Na keksier umak. U Brandon usyang tu. Hak bau umak unlek ban lek ya kajinga teksier. Kitmu ban lek. Siya kajaka bau umak unlek ban lek ya kajinga teksier. Bat bantu ya keksier na u. Henry kidon kampisa ban lek ya kine baro. Nang tau Brandon wanda ya u Alex. Siya kawe kajaka tep. Ha ke bau ti. Ya katliu hajan kawe kajing tep. Bat usai ya kapela kabadap da kapisa. Na kata katliu. Bat uong. Bangin lek siya Melbourne City. Bat kani kapisa. Namar umak unwan seta. Bandik sier. Hadin kane. Baro laingut kilek no siya Melbourne. Habapoi ha Melbourne. Kisangye ha kawe kabar. Ha kebakiyo i ya kidur jongki. Ha TB. Ya kidur jongki te ki arngut. Labu ha ki kubor. Na kebenta kajing tuksier. Henry hang ne u Brandon u perkat. Ujos suladon rengkat bat ngi. Ha kapor bangi lute. Balai bakadur jong u kamsom lapau. Habau yo iya kene. U Brandon u siang tu. Bau mak udon syadin jong kajing dia barok kawe. Nang tau Brandon u fon ya uwe u briu. Bat usiu ya u kato kat ne kapisa. Ban wat ya kajaka jong mak. Nang tangi yo iya kanatasa. Ba kawan rak jing bam. Na kebenta ki arngut na syabar. Henry kamsam latip Badon ubriu babut yaka. Bat haba kalawan syapo ying. Kalau sengaw ya u Brandon bat u Alex. Bak ya keren. U Brandon u ong ya u Alex. Pide ban penjengai ya lade. Na kanatasa. Kanatasa ka cimno ya kejing perkat jong pi. Na kakam. Kumta. Ai pisa ya kanatasa. Bat penjengai no ya kanapi. Haba koyok sengaw ya kene. Kanatasa kala sengaw si. Bat kalamit no. U Alex uyo iya kanatasa. Ba kalit no. Bat ubut ya kanatasa. Kanatasa kasngew. Ba ki arngut kitok ya ka. Henry nang tau Alex wan nadin. Bat ubat ya ka. Da ka baong. Ke ka ba pilayok sngew. Kam som lalong ka ba sisya. Ngamut kumta. Ngandon rengkat bat pi. Haduk kasni bangan yap. Nang tang yo iya Brandon ha ka hotel. Ha ka ba une uju briu. Ubadang but ya kanatasa. Urung syapok hotel. Ukudew ya kasulay siya Brandon. Bat uong yu. Umak ulap hak ya nga. Ban penyap ya pi. U Brandon uong yu. Ngan siu arsya. Ya ka ba umak ula siu ya pi. Ban penyap ya nga. Kumta. Pintre lang bat nga hang ne. U Brandon ya tu ya kajing tumujung u barok kawe. Bantu ya keksir na umak. U tau bru bala cak pengop ha keksir. U ya so bat u Brandon. Bat u ay ya kajaka. Jong kajing ya teksir jong mak. Ha kasni kebabut. Kilek siya kajaka bau mak uday bandi ya keksir. Henry hang tau mak ula pak dawe pat ubriu. Ha kajaka jong u. U Brandon ulai hir thmai ki. Hadin kajing elek seloy ke balas lembha. Ki penyap ya ki perlok jong jos. Bat ki kem im ya jos. Hadin kane. Kine ki briu ki alam ya jos. Siya kajaka ri jong ki. Hang ta kine ki briu ki kliau jos. Siapang keksir. Henry ujos umsom la ya tu ya ki. Nang ta ki sedang ban syok ya ujos.
haduk kata-kata. Henry ujos udang kentai banyak tu Hadin kata, berendon ukang haka freeze, haduk si kenta. Hadin si kenta haka freeze. Kajing sarong jong ujos kelajak no. Bat ulai tu mardor, ya kajaka jong kaksier. Tang suilap ya kaksier, kisah ya ka. Henry kitip, bau mak empelait ya ki. Hadin bau lacim ya ka. Kum tau berendon bot Alex, kilait saying umak. Berendon ukadau ya kasuloi sa umak. Umak usyang ting habau yo iya ki. Shua bun siat ya ki. Berendon pengki ya udah ki kuli. Hadin balap nyap ya umak. Berendon bot Alex kilait rung, ha kawe ka hotel. Hangne berendon uburi ya kasui kasor, kabadon ya kaksier, hapok kajing tiak jong Kumta kitip, bagi pelit kinwat keleng-keleng ya ki. Kumta kimit nasor da kaling, bat hapdeng lenti, berendon ukadau siloi sa Alex, bat uong ban her na kaling. Berendon uong ya Alex, ngala seme kaksier, ngamdon kamsu ya phi. Henry hangne Alex usngapjar, bat uong ya berendon, kei kaksier. Hato pilapet ya kajan, ban pet, la kadon em kaksier haka. Habau yuk snyaw ya kene, berendon ulai stet sa kamera, bat upli ya kajan. Ulap, baha kajan ki don ki planar, ha kajaka jong kaksier. Kane kapen bitar ya berendon, ubalik pai biang sa Alex, bat ukadeu siloi sa da kebakeli, kumno pilalet ya kata. Nang tau Alex ya tu hau, ngalalet ya kane bat kanatasa. Habangi baru arngut ngelalit ban penyap ya umak. Ngala aya kanatasa, ya usabi jong kata ke kamera. Kanatasa kalasim ya kasut kasor, napok kajing tiak jong pi. Bat kalabu ya kaksier. Bat haka jaka jong kaksier, kibu ya kipliang nar, haka suit kasor. Nang tau Alex uaya berendon, ya ka phone, hak ba kanatasa ka don haka lain. Bat kanatasa ka ong yu, lada pipen mensau ya Alex, haka rekom ke barit ngan sa pentip sya kipulit, bat on sakem ya pihang ta. Maria yok sengaw ya kane, berendon ula bitar, bat ula bred ya Alex sya rengkat bat Henry nang tau sengaw tu, bau Alex nang banjingi, nang tau tan ya Alex na ka bat uwan ra ya sya kaling, bat uong yu, pidon ya kaksier baro, bat lada pikwa, pila bancim ya ka baro, bat petno. Henry pim som lalek kumta, balai kalong kumta. Hak bau Alex uong yu, ba pilai rap sibun nga, kumta ngamsom lakwa bantok pi, bat pin sayo ya kabha jong pi. Alex no ya berendon ha kajing ma, da kabakular ya kabha jong na kaksier. Bat ukiu ya lade, ha kawe kaling rid, bat ulek syarut deriu, nang tau ulek bet sya kanatasa, ki kedup iwe ya iwe. Ha kawe pat kaliang, ngiyo ya berendon, ba ulek sya kajaka sajjan. Ban sajjan, bat ha kajuk ka kamera kabari, kawe ka kentei, kayo iya ka durjong berendon, kabalebu ha kawe ka kot kubor, kasnyaw tu, ba ki pulit kidang wat yaw berendon, ha kabaide bat ka kam tuksier. Ka kentei ka pentip mardor sya ki pulit, ya ka jaka bau berendon udon. Hadin kendet por, ki pulit kilapoy, bat kilakem yaw berendon, bat kilabu bet ya ha patok. Hadin kato kat nesngi, berendon uyok ya kaciti na Alex, kabaong, ngalatep ya kabha jong pi, na kaksier, ha kajuk ka jakatep, bat uparu ya kadur jong kanatasa, ha kaba kanatasa kalapun kun, kaba penpau, bau Alex bat kanatasa, menta kilalong si tengah, ha bau yo iya kane, berendon usyok men, bat da kane, ka film ka kutno. Lada pisnyo tenat ya kane ka video, desnyo bha subscribe ya kane ka channel jongi. Bat like ya kane ka video. Kublai cibun.